Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ka Seng Hynñiewtrep Youth Council Mawthadraishan Circle hapoh ka jingïalam jong u samla Shimbor Langrin kum u President ha ka 13 tarik u Naitung 2024 ka la ïoh ban pynkha biang sa kawei pat ka shnat treikam jong ka seng hapoh ka shnong Rngisawlia, Eastern West Khasi Hills District. Ïa kane ka shnat treikam ba thymmai jong ka seng la tip kum ka HYC Rngisawlia Unit bad ki nongkitkam kiba ha khmat jong kane ka unit ki kynthup ïa u samla Tamnestar Thabah kum u President, u samla Boyan Pariong kum u Vice President, u samla Sankli Swer kum u Secretary, u samla Powerful Thabah kum u Assistant Secretary bad ryngkat phra ngut kiwei pat ki nongkitkam nalor ki dkhot. Ïa kine ki nongkitkam ba nyngkong jong kane ka unit la ïoh ban pynskhem da u President ka HYC Mawthadraishan Circle, u samla Shimbor Langrin. Haba kren ha kane ka sngi kum u kongsan, u samla Shimbor u la ong ban rung hapoh ka seng HYC kaba nyngkong ka long ban ïakit ïabah ïa ki kam hapoh ka imlang ka sahlang bad ban shakri ïa ka jaitbynriew. U la bynrap ruh da kaba ong wat khmih lynti ba ka HYC kan ai ei ei ïa phi, hynrei kylli ïa lade kaei kaba ngan leh ïa ka jaitbynriew lyngba ka HYC. Ngi ki samla ka ri. Da ka jingtip briew tip Blei. Bad da ka mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew. Ngi kular skhem ban trei hok khlem kynran dien ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Lyngba ka Hynñiewtrep Youth Council. Ai ba U Blei Nongbuh Nongthaw un lam lynti bad pynshait bor ïa ngi ha ki por baroh. Khublei shibun. Lyngkor kaba khia ka don bad ka ap ha khmat ka jong phi. Kaei kita ki lyngkor? Trei ïa u HYC. Phi trei baroh man ka sngi em? Ka jingeh jong ki paidbah, jong ka nongshong shnong, jong ka Rngisawlia. Mano ban kren? Phi hap ap ïa u rangbah shnong, phi hap ap ïa u sordar shnong. Ka jingsanction jong ka government, ka jingai jong sorkar na ka bynta ka surok pynsuk ïa no ïa phi. Ka ïaid ka ïeng ka jong phi. Hynrei haba phi kum ki nongshong shnong phim ong ei ei, u leh u contractor katba mon, um don ba kren. Te hynrei lada don ka HYC hap kren. Pynsngew ki nongïalam seng. Nga ai nuksa kita mo kum kita. Ka jingeh jong ka shnong ka thaw ha kiei kiei baroh. Ka jinghiar arsut ha ka jingpule, ha ka pule puthi, ka jinghiar arsut ha ka burom ka akor, ka jinghiar arsut ha ka imlang sahlang, mano ban kren? Ngi ngim dei rangbah shnong em. Ta ka daw haba ngi don hapoh ka Hynñiewtrep Youth Council, ai kyrteng syndon shipai. U shipai de. Mar syndon shipai la phong syndon bad uniform. Ngi pat ngi phong syndon uniform haduh por snam. Kan phi ngim don uniform, ngi phong ka jong, hynrei ka lyngkor lane ka duty ka jong ngi don hapoh por snam jong. Na ka bynta ka shnong ka thaw ka ri. Ka jingeh haduh katta katta. Ym don dawai, ki nongpang. Haduh katta katta ka jingeh. Ïeng da u lain katne ka jingjynjar. Ym don doktor, ym don nurse, ym don ma kren uwei ruh. Ai sngap tu MLA tu le. Jynjar ma ngi em, nongshong shnong jong ngi. Kata ka dei ka kam ka jong ngi. Kata ka dei ka duty ka jong ngi. Ynda ïoh phi ong ngan rung hapoh HYC. Ei, ïoh pisa trai. Ai, kwah 100 ngan rung HYC. Lada phi don kum kata ka saiñ pyrkhat nga ong ïa phi, bret noh, nai rung hapoh ka seng. Kynmaw ïa kane ka ktien jong nga. Wat pyrkhat ba ka HYC ka leh ei ei na ka bynta jong phi. Pyrkhat phi, phi leh ei ei ïa ka jaitbynriew ka jong phi lyngba ka HYC. Kynmaw ïa kata. Wat nym khmih lynti ba ka HYC lane ka ri bad ka jaitbynriew kan leh ei ei ïa phi. Hynrei pyrkhat mynta phi leh aïu ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong phi lyngba ka HYC. Hynrei nga ong ïa phi, lum ïa kita ki jingkren ki jong ki briew, lum kynton kum u mawjam na ka bynta ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ha ka jinglong ka jong nga kum u nongïalam, kumba lada phin peit ïa nga, ki jingduna shi rynjang. Jingduna. Hynrei ai ba ka jingdon jong nga hapoh HYC ka dei ban long ka jingkyrkhu ïa ka shnong ka thaw, ka ri bad ka jaitbynriew ka jong phi. Ka dei ka sngi kaba phi shim ïa ka rai rangbah ban pynïasnoh ïa lade bad ka Hynñiewtrep. Te nga kyrkhu kyrdoh ïa phi, ai ba ka HYC Mawthadraishan Circle kyrkhu kyrdoh ïa ka Rangli Sohliya Unit, ba kan nang heh nang san, ba kan nang plung nang irat, ba kan nang shemphang ha ki jingtreikam. Phi don kano kano ka jingeh nangne shakhmat, ngin ïaid ryngkat ryngkat ban pyntylun ïa ka ri bad ka jaitbynriew.